Balang Shnong Block 2 bat ka dong down gate ka bahaba po ka Shnong proper menta ka sngi ka arpo Tarik Rymphang ka lapon long ka jingpun kuit dong haslenter jong kalenti service road national highway hanong po. Kani kalong kum si benta ban Pynkhreh ya ka jing yai Proseshon Iukharist lashai ka sngi Trai ka arpo Tarik Rymphang kaban sedang naduk pelau yeng mane jong ka nongpo parish syadu syad DC office bat on pun kut biang ha pelau yeng mane jong ka nongpo parish ya kane ka jing pun kuit dong layalam do rang ba dong ka dong down gate uba remijus lengdo rangkat ki long kemi long pa ki khon samla bat ki hep ki baret.